kumshi benta ban penpal ka jing persha ka bajur halor ka jing thmu jang ka sarkar jila ban wanra lani ban penlong ka thamri bhoi kum ka we na ki ktem khalai ta ka bathmu ban wanra ya ka casino hapo ka district hakar pusantri gunai lar ka sanjuk ki rang bashnong ri bhoi district harangkat ki sauseng ki bakan thob ka khasi students union Nyautrap National Youth Front ka ri bhoi youth federation bat ka federation of khasi jantia garo people kilalum ya ka jingyalang kabra long hador bar hall paham sim banyakran halor kimat pa ka sarkar jila kathmu banwan ra ya ka ktem khalai hapor ri bhoi district hadin ka jingya mir jingmut lang na baro kinongelam kila shime ka rai ban thau no da koi ka kanhon ka ban yeng persha halor ka jing thmu jong ka sarkar ban penlong ka ri bhoi kum ka wei na ki ktem khalai ba ka te ka kanhon thamai kila jer kirteng ka joint action committee against casino Batla jet ru yau ba bibi makdo ubade chairman jangka sinju kirang basnong ban long kumu chairman jangka committee batla jet u samla Ferdinand Kharkamni u president ke KSU NKHD ban long kumu secretary jangka committee kum ka ji ya kendu mentasngi naliang jongka sinjuk ki rambasnong riboy ki blakot yangi sauseng ka kasi student union riboy youth federation kasih jentia garo people bat ka Nyautrap National Youth Front aba ya shong mentaski bat ki rang basnong ila shim yewi karai haji menjur lang ila form committee bat ila teng ka joint action committee against casino bat lumba jokane ngan tip ba ka sur bami na ki chane shatai halor ka jingbi jokane ka ktem khalai lan ka casino ka bansa wan shane sipo ktem riboy ke jongi but kamtam kum ka sunjuk kadon yang ka jingpa kitkli bat ka jing sodiau bat kunjuru jongi ki seng phalang ba kum kata ka them ka ba them riboy ka bala stang man kiu bat la ituru ya ka kum ka district ka bala kam step ba kum ka as professional district ni phai sha ka jingdon kam joki khun samla ha ka juk ka bamenta ni perkhat ba ka sarkar jila kan phai Benia apa ya kene ka district ka jugi ban penbiang penbit ya ka kum ki training center ya ki kun samla bakinyo training ki per ki jat kini ki skill labor ki biong mar kum pi menta kambon ki hab deploy ki labors nabar mar ki kun samla jugi kimdon ya ka jinang start ka skill labor laringi phai ha ka puli puthi min padon ka government college ka ban ai ya ka puli ka puthi ka bajanai bat kumjuru ha ka dor ka bet ka biak ka boduna Nai bun ki kun samla jungi nang ne hawa ki pas ki yo ya ka percentage ka bahe ki hable shate sha shilong ha jinglot jingsap ka bakhya ka bahe ka admission fees ki exam fees but ki semester wise ka bakhap seu but kumjuru ki hapen biang ru ya ka jakasa ti kita di jinglot ka bagi phai hapo ka them riboy jungi ngila don kam ya kita ki college government la kalong ha slide southly ki ban kam kum ka jingal kam jongane ka density population ka ban hapo riboy district ka jungi bala dengi phairu sha ki khun samla ki manta ka jiya lenti bakla ga juki naso kum ki hinman kum ki kpa ki rangba judan hane ka dei hok kamram jugi bangin ngin petin lenti yaki bangin yalam yaki shata ka jaka ka bakinyo aji kai kum kita ka recreational center ban recreate biang yaki ha jiya bakla lenti ga juki bangin yo ban penba biang ya ka jikim ga juki lemba ka sarkar karsna ya kita ka recreational center lani ka rehab haman ki than ba Inyo man ai biang yaki ka chingim bar bakin ya like no lane ki bakin du no bakin klet no ya to drugs henry ka ba susi kalong inyo so ba ka sarkar jila ka kathmu ban pelong ya kata them boy jungi kum kata ka tem khalai kamla ban pediang namar larangi phai ha ka jila hapo jong ka ri india ni pe ya ka jingdon kum ka goa ka badan kata casino ka ba ka goa ka prisno syakari india ha usnam ka kanai spa propinyo ka sikim kajela kaba prisno syakari india hau snem kha kanai spa new pusan kini kijela ki bla long develop hadu katata ina jor bat kajela ka jugi kamtam ka district ka jugi tela da mentangi ura ita ki kem khalai kum ka kaisno kaba ki ri ka perthai boro ki bala kiu step hadu kata hadu makiru kidon ya ka jingi ha ki jingjaklia lane ka jingya ongno mar prasha lane bait bat phi kata ka jingya dimet ke jingya pniat bakla yang kun samla kalong ke ege bakla yang ki nongilam jong ne komiti bangin ong m lade ban persya ine kasno tadong shime ne karai muntasgi borok lang
bat lajit hade ka komiti chairman iba ban bahai makdo ibaderu chairman yo ka sunjuk ki riboy jo ka sunjuk ki rambak snong tem riboy yanga kum u secretary ibaderu presiden yo KSU bat kum lang ye ki ru rangba jong ki rambak snong bat ki kunun seng balang bat hani ka bamenta ngishim ya karai bangin li kendu ya u chief minister ha kiski banwan banai ya ko ka dorkas ban persya ya ka ketem khalai tadi ka kasno bat kum ru bangin ya bu ya ka public rally ka public meeting syaboro ki tain ki jungi ko temri boy ban mi ko ka sur bat bangin airu ka jing persya syaki bang idon ya jing persya ya ka ketem khalai bat ka jing persya ka jungi ngin pasuthu persya ya ki ba kita ki jing jaklia ke marsami hadin jongade nawar langi ong ngi phai lada yong ba kadon tang kata kawai kasno kamelong khanapara kalong ke iki babakla namar lada uwei ulayo license kemudian jingi isu ba kiwe ke pan license banyo ru ya license namar kum hagawa gidon hadu andru teli kasino te ngi skam ba kamde tang kata ka khanapara kanlong kata kasino re kasami hanongpo kan mi kasino haum sning kasami kasino bat haboro kari boy kan sudah bitang kasino bat habadon kasino lan ketam khalai pilas tu shai ba bat ki pai baru ha ka temri boy jingiru ki tip shai ba kadai ka jing jaklia hadu kanu ban kata ya kalong reniang ya ki kun samla bat kumjuru ya ka jai beru hibro